Joseph Vijay aktor jong ke film Bollywood ula kelalong kum aktor jong ke perthai ke shisha ha ke kam politik ula sedang na uziro ula job haru kumba sao po hundru pasani ki MLA kabamut ba naga ars pa lai po saungut ki MLA ula la ban job haru kumba chis pa prangut ki MLA kendiat tong dia pai syapang jong usi Joseph Vijay Meno la sedang bersena ya ke parti thamai ke jong bat balai kala penlong ya uni rangba ba un poi ha uni uput ubakat uni lakha ya usi Joseph Vijay Chandrasekhar sanpo arsnam haga arpo arturik jomnai jun jong snam sijar khandai spa nyupusau Joseph Vijay udai Kristan na ka balang Katolik udon arngut ki khun wei ukhun senrang bat ka wei ka khun kenthai hanrei ka kurim ka jong ka sangetha chenga patu kalaya like san sing no bat ha ubnai February jong matos nam arajar punriu namar kala keno ba udon ye ka jede bat ka wei ka puran ha ka ba uli aklang ha ka wei ka film ka barang supply shan ha unus nam hajar punriu Joseph Vijay Chandrasekhar ula seng ye ka parti thamai ka jong kapalatip daka Tamil laga Vetri Kasagam lani ka TVK haga artrik jomnai February josnam hajar husau ka Tamil naga Vetri Kasagam kabamut ba Tamil Nadu Victory Party lani kata ka seng hima ka job hat Tamil Nadu bat kani ka party klayo ka jing itu na ka election commission jong ka India kadai haga pratrik jomnai September josnam hajar husau ka jingsan char jong ka DMK bat ka AIDMK ya ka jala Tamil Nadu kisnam sejar khandai spaan rupo terter kata hadu kumba san po san snam ye hadu menta ha usnam hajar apoi ka DMK kala job hadu kumba chispa san po khandai sit hanrei menta usnam pat kala hier kensan no jelang dag bakala yo tang kumba san po khandai sit haga arpusan terik jumlah September jusnam hajar pusan nagalang jong Joseph Vijay ulapan longi ka jelang pajba hapo jong ka karur ban pen ka bor ba hadu katno ki pajba nong Tamil Nadu ki shania ye ka parti ka bathmai kumta kila don palat posan hajar ngut ki pajba kibla wan ha ka te ka jelang watla nagalang jong ka sorkar Tamil Nadu kala sya tang sipo hajar ngut ye ki nong wan se ka te ka jelang Hagati kesengi Joseph Vijay ulapo Islam hadu kumba sau kenta hanrei nagalang juki pajba kelia abai kui hangta haga bagi ladon hadu kumba sau puwing udi ki bru ki bakentup ki longkemi bagi kena ki bla do no ira ka jong ka jingim ka jongki bat kumba prapu udi ki bru ki bla mensau na ka ni ka jingatenyan juki pajba kat hadu bagi polis bat ka sorkar DMK kila keno ba kani ka jingle baro kade namar ka jingle jong ki nong penlong ye ki jelang namar ka jingpen khain ka jongki ki kendon ki bla ai de ka sorkar kat hadu ba kala penlong ki polis bakin ujor de ka FIR ki nelam jong ka TVK bat hagi juga por ban pa tokit sisendon de ka CBI Joseph Vijay ula pithu ye kargom trikam jong ka sorkar Tamil Nadu bat ula kentho teng namar ka jingbam sap bat ki wei par ki kam le don bor jong ka tei ka sorkar hat Tamil Nadu ula lek bene selok ningkong bat ki khon samla hakaleng saudong jong ka tei kari da ka ula pen ye kargom trikam jong ka DMK bat ka AIDMK ba kumno ki trikam haga thungkam ka thungjam haga khai ka pateng bat ki wei pat ki kam le don bor jong ka tei ka sorkar Vijay ula pai khmat bha se ki samla ki longkmi ki nongtong do kha ki nongrap ban ye kran halor jong ki babun ba ki jing haga thungkam ka thungjam kumno ban kentiu ye ka pule ka puthi bat ka jingmentoi jong ki nongrap ki babon ki bron hapo jong ka tei ki chala ula rung hagi kendong ki kensrat jong ki dong bat ki snong baro ban pensngo thu ye ka jingban khya jong ka sorkar bat ka jingdo jingkerman jo ki samla ka nang ka bastan namar ka jingbom so nyau satya jong ka sorkar Tamil Nadu ka DMK haswa jong ka election kala snus khamba ka deban job de ka basuk yai ka ne ka election mentaus nam hajar punriu namar ka don ye ka jete ka baskam bat ka BJP da ka kala kularu bon ki ki nelam bat ye ki pajba nong song snong jong ka tei ki jala kidon artli ki jingkerman jong ka DMK ha ka ne ka general election ka long hapo jong ka tei ki jala ka wei ka dei baki don ha ka sorkar ka baklan ha ki di san snam ka bladap namar ki don ru ye ka jingbon pa jogi MLA ka long hadu kumba
chi spa san pho khandai ngot ei nang ta sa ka wei pat ka long ba ki nyau ya ka ti wiki ba ka dei tang ka party thamai bat kan poi sha e ru am namar ba u dei u nongelam u bom pat tip bat bana wat chapang jong ka politik ru bat bakal kena ru ba ka TVK ka ka party ka ba supan pat kai ki vote jong ki pat ba hanre ka ong bat kan tho ba ka ne ka TVK kan job watang san sit ru habaro ka we ki jala hanre onda ka election ka stang ban poi ka DMK ka snoot hu ba ki pat ba kila ai ka jingkersan ye ka TVK kumta ka DMK ka ong ba ka jingale ka de hapdeng jong ka DMK bat ka TVK hanre habalami ka result ka DMK ka poi sa ka kerdan ka baar bat ka AIDMK pat ka poi sa ka kerdan ka balai ha ka jingbun pat na ka jingjob jong ki MLA ka TVK kala trei tang kumba arsna mi ei banyale ya kani ke general election kala penyang ya baro arspa lai pho sau tuli ki constituency hakaleng saudong jong ka tei ke jala Tamil Nadu hanrei wat la kala sedang no zero kala yo ban job hadu kumba chi spa prangudi ei ki MLA kani kala penlengo hadu kata ya ka DMK bat ya ka AIDMK halor jong ke jingjob ka bokraw jong ka TVK kumta hangni ki snoot hu ba pleng ka bor ka shong ha ka ti jong upai ba namar udei upai ba ubala ban ai shispa bat udei ru upai ba ubala ban ai zero ha ka sensyar pai ba ha ka nugur ka jela hapo jong rindia kumta ka jingjob kuput jong ka TVK kala penlungo ngani se ye ki ardli ki political party ka pau bha te ki pho snam hapo jong ka te ki jela bat bala ong ba ka ne ka jingjob jong ka party thamai ka TVK ka de ka jingpen kala khongpong jong ki pai ba nong song snong jong ka te ka jela Tamil Nadu ha ka ba kala yo hadu kumba chi spa prasidi bat kaduna tang kumba shiphongut ki MLA bakan yo ban sensyar marwe di weipat ki party ki job ha ka ne ka general election ka long hapo jong ka te ka jela Tamil Nadu ki kinthop ya ka DMK ka yo san pho prangut ka AIDMK ka yo sau pho nyumut ka congress ka job sangut ka PMK ka job saungut bat ka IUML bat ka CPI ka job mar arngut kumta la hatu ka TVK kan ya trilang ne am ki weipat ki political party ban thau ya ka sarkar hapo jong ka te ka jala ne kan shong ha ka leng prasha kene kan shong ha ka rai jong u Joseph Vijay kumta u Joseph Vijay hashwa ba un lek segi pai ba ula rung ha ka ying mane ban yo ya ka jingdwai ka ba kerpang na ki nongilam niam jong ka balang katolik ba un yo ya ka bor kumno ba la ban yalam ya ki pai ba hapo jong kate ke jala Tamil Nadu namar kata la hatu kindon em ki shiphongut ki MLA hapo jong kate ke jala ki ban wan ban thau sarkar lang bat u Joseph Vijay hapo jong kate ke jala to ngandang ye ap ki weipat ki khubor ki bandang wan khublai sibun ta thadu bi kendu ha weipat ko video